Ïa ki nongkren kiba kren ha shuwa jong nga. Phi kham tip bha ma phi ban ïa nga. Te nga sngewtynnat shibun eh ba ngi la don bynta ha kane ka por, ha kane ka sngi. Ïa nga ruh la phone ïa i Ma Lapang ha kawei ka step. Long Prestone kin wan kiwei ki seng ki kynhun. Te nga ngam poi pyrkhat ki kynhun ïa u, ngam da sngewthuh ban wan ban ïakren bad phi lada long kaba lah ba phin pynlait por khnang ha kawei ka sngi na ka bynta kane ka program. Te hadien ba ki la wan nga thaw President bad ar ngut lai ngut ki dkhot. Ngam da pynshong noh, ngam da pyrkhat than ïa kata ka kyrteng ka seng. Nga shu sngew mo ma te ngam tip mo ka kyrteng, te ka kyrteng hoi ne. Te ma mynta nga tip. Station na ki wan kynduh ïa nga ki long i Bah i Ma Hela Bah. Ba i kwah eh na ka liang jong i, ka ïing jong i, bad na ka liang jong i ruh kum ka seng, ba phin wan ban unveil ïa u statue jong i. Te nga khlem kynmaw shuh, nga khlem ong ïa kumwei pat, ki la buh sngi. Don kawei ka sngi kaba ki buh, te hynrei ka don ka jingpynkylla na ki daw kiba ym lah kiar. Te ka poi pat mynta ka sngi ha kaba kane ka program ïa lah ban pyndep. Khublei shi hajar nguh ïa phi ki young minds jong kane ka Ri Thor kaba ïeit ka jong ngi, kaba ngi ju ong ka ri kaba tuid ka tuid bad ka nam. Kam dei ka la ka long kum dei kumba ka long. Dei namar ka tuid bad ka nam jong ka them Ri Bhoi baroh kawei. Ngi dei ban sngewkhlaiñ, ngi dei ban sngewtynnat. Bad ruh ngin nang ïai kyntiew ïa ka nam kaba iwbih jong kane ka district ka jong ngi. Khublei shi hajar nguh Ma Lapang, i kong, i khun, i ksiew, ki bahaïing, ki bahasem baroh. Bad nga sngew ban ong ba nga dei ban salute ïa ka Ri Bhoi District baroh kawei, kaba dei lyngba jong kane ka jaka ba phi pynmih ïa u riewkhraw jong ka jaitbynriew ka jong ngi bad u riewkhraw jong ka jylla. Tang ba phin tip khyndiat, nga join ïa ka politics ha u snem 2000. Bad ki coach kiba pawnam na ka bynta jong nga ha kata ka por ki dei Ma Ripple bad i Ma Lapang. Te pleng haba nga pass na kine ki arngut ki coach, kaba eh ban pynrem ïa ki. Nga bud dien ïa i Ma Lapang, nga bud dien ïa i Ma Ripple. Bam kwai ha dwar U Blei. Bad kine ki rangbah, ki nongïalam kiba satar jong ka jylla ka jong ngi, ki la ai training, nga tharai ym shu tang ïa nga. Mynta i Ma Lapang i pynmih ïa kine ki arngut ki soh shynrang, u Bah Mayralborn bad u Bah Charles, ba kin bud dien ïa ki kam kiba dang sah. Khublei shi hajar nguh Ri Bhoi District ba phi la pynmih ïa une u rangbah jong ka jylla ka jong ngi. Na kata ka daw nga sngew ban ong, ka burom ka jingmut nga ai sha utei u nongbuh nongthaw, lei nongbuh nongthaw jong ngi, uba la sei ïa i Ma Lapang na kato ka ïing kaba ngi la ïohsngew lut bha. Bad ruh ki kam ba kiba i la trei, ai ba kin ïai tuid ha kine ki por, ki snem, ki sngi, ki aïom bad ka pateng. pateng ka ban wan. Khnang ba ngin nang lah shuh shuh ban pynïaid ïa ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Khublei shihajar nguh ïa ki seng bhalang baroh kiba ïatrei ryngkat ryngkat bad kane ka association. Khublei shihajar nguh ïa ki nongsynshar shnong baroh kiba ïa ai mynsiem bad kiba ïatrei lang na ka bynta kane ka kam. Kumjuh ruh ïa ki balang kiba pher bapher, ki nongkitkam balang, i pastor Pamshong iba la pynkyntang mynne shuwa ba ngin unveil ïa utei u motsah jingkynmaw jong i Ma Lapang. Ngin ïa duwai ba i Ma Lapang in nang ïoh ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ. Teng teng ha kane ka juk kaba mynta don ka jingïasngewthuh bakla. Namar kata ka kyrteng ka jaitbynriew. Teng teng ngi sngew ba kine ki riewriew, ki leaders ki jong ngi, ki khlem ai ei ei ka contribution. Nga kwah ban phah ïa ka message sha baroh jong kane ka generation ka leader. Ngim dei ban klet. Dei kine ki riew rangbah, ki riew shemphang kiba la pynïoh ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngi long kumne kumne ngi long mynta. Nga ju kren bad nga ïai pynkynmaw bad nga ïai kren khamtam ïa ki khun samla jong ngi. Ngim dei ban shah ïalam bakla ban ong ba kata ka jaitbynriew jong ngi ha khmih ka rit. Kam dei kumta. Ka jaitbynriew jong ngi ka ïeng ha u pillar uba skhem tam. Hapoh ka jingïalam ki nongïalam kiba la leit noh bad kiba dang don mynta. Ka jingphla shen mynsiem jong i Ma Lapang ba la ong, i mei jong nga i ong kam lei lei. Shakri haduh ban dur ka sur ka dur. Tang ba phi dei ban ïajan bad U Blei. Kata ka dei ka khubor kaba shai kata. Ngi ki nongïalam ha kane ka juk kaba mynta, nga sngew ban ong, u paia ba skhem tam ïa ngi dei ka jingïalam jong U Blei ba ngi jong. Na kata ka daw ngam ju pynduh mynsiem ïa ki khun samla. Namar nga ong ïa phi ngi long emotional ba ïa kren ïa ka ruh jaitbynriew. Nga ong haba ngi ïeit jaitbynriew, ngin dem khohsiew khrum ha ka temple jong utei uba la jrong. Kaba nga sngewtynnat shibun eh ban ïohi ïa une u statue jong i Ma Lapang. Khublei shihajar nguh ïa phi ki Long Mines Association. Phi jied ïa kane ka jaka. Nga ruh nang pyrkhat phai hajan madan football, lane hajan DC office, lane hajan ban buh maw lehse hangtei sha kitei ki thaiñ jong ka Circuit House. Hynrei phi buh ha kane ka jaka kaba ngi ong ka temple, ka jaka kyntang jong ka jabieng ka Ri Bhoi baroh kawei. Kata ka dei ka ryngkat. Bad ka dei ka nuksa kaba khraw. Ai ba ki khynnah ki khun samla jong ngi kiba rung ha kane ka campus kaba nyngkong kin ïohi ïa ka dur jong i Ma Lapang. Kaba ar kin ïohi ïa ka history lyngkot ka jingim jong i Ma Lapang. Bad kaba lai kin ïohi ba ka don ka thong kaba ka generation kaban wan kan hap ban pyndep bad ban ïai pyndep na kawei ka pateng sha kawei pat ka pateng. Kata kaba nga kwah ban ïa share, ban ïa ai jingmut lang ha kane ka por. Bad to ngin kynmaw lang kum ka jaitbynriew baroh, ngin ïa buh jingduwai kaba kyrpang ha la ki jong ki jong ki jingngeit ki jong ngi ha la ki jong ki jong ki bynta. Ba U Blei un ym ïehnoh ïa ka jaitbynriew bad ka jylla. Namar ha kane ka juk ka mynta ngi nang tang ban beiñ, tang ban draw dor burom. Ata ïa nga dei phi ka dor burom. Ba ba dor ki seng ïong shnamot, nang suk shnamot. Ba mi ka reng, mi ka reng, mi ka reng, mi ka reng. Nga mut ban khot ha ka por ban ong tang kawei. Kam lei lei criticize, beiñ, pyni ïa ki jingmata. Tang ba wat ju thaw dur bura. Khublei Malapang, khublei Kong, khublei Sha Hajar. Ai ba une u mot jong ka jingshah jingkyrmen kan ym dei tang ïa ka Ri Bhoi. Hynrei kan dei ïa ka jaitbynriew jong ngi bad kumjuh ruh ïa ka jylla Meghalaya jong ngi baroh. Khublei ïa phi Sha Hajar.